phi ki pai ba beshim menta ha kene ke pi sali bat ke kan lek vigil kini ki art yo ki ba adap kadi kita yo ki bala don lo bedum baka ya kejengut jing perkhat baka ru ya kajing rukom perkhat jong gibril ya kathan sora renga thrai hakani ka sngi ngi yo I ya lai tli ke popul pau ka ka snong sora ka banukong ka jing sngolem ye ki we gibril ka baar ka akor ka burom rukom yat tang rukom yat nagarali ka pisali ni thu kum don kono kono jing hala don kono ka ka ba pen thop ria hale ka don be tang ka ka bang itnat man pe pat ka balai kari na tu ka jing ruai ka bang yo snow ndai tak bakat yang kasur rei ki kantin ki perpau ini kum kinong ri nangets kem bakani ka sni kan weng no ya baro ki jing artatin ki jing mudur jong ki briu shikwe ki jaka ki bang ya I hagi news channel ni kot khobor ringyo iru hagi ni kisni suki basuki wei po wei kita ki batho bentho bria ya ka than sora ki la ai ki apology habo kot khobor ba ki news channel but hadin we kot ya ka ni ki than ki crime prone hills matanga I ki atho paradise hale ya khmat jungi ka don ka kam ka bakraw ka baya kata ka ketin thamai ka paradise yin hap pen pun urlong ni kata kentin yin hap ban ri ban sundong ba knang ba kani ka than jungi kanlong kata baya ine kanam kajing pau nam kum dei tang hari India rei hakiri cha siliang rureu ru ngai kublei hakni ka por khamtam ya ke police department ya ke police force ha po ke jengelam jongi ba penhun im ba le stom bat sni bat mit idon ha contact ke phone to port man statement mit nyo so bangi thu bangi so thu ru ba kam kalong ka bakhia le ki da le hadu ka kila yo ya ke met jong u raja ro ko ansi bar ka jing trace tom joki na po hadu menta ki la yoru ya kita ki bale ya kani kam sniu khmat jongi menta kedon ki babun ki kam ki bangin le ya kaliang jaga administration bar ka police kedon ru khmat jongi kata ke kam ki bang ni dei ban penting kena bomdei tang kata kubor ba ka sora ka sngai hai in sim ikisin jam kiba pentikna baka sngan sisa ndai tang kajing sngan ya kinong wan jungo ka pithai haki sakini ki lum jongi halai kandai ru kajing yada ya kinong song snong jokon ne than na ki jing sa kren kiba punjat haki wei pat ki brio hakini kisni ki banwan kin jadon ki jing penkala lesi don ki ba melumala don ke kham he ki ban penting kena ba kinong won juma kai pathai badru mangi ki badon hakane ke snong hakane ke than baro ko we ninyo ya kata ka jingya de lane ka coexistence ka itnat bat ka bo mentoy ya baro nangai scam hapo ka jingya lam jong ki bun kirang ba ki ba trestom bar ki ba donru ya ka jingir klik ka bakhia na banta ka than na banta ki pat ba ja ka than ni trai lang bat in yoru ban pun urlong ya kata ka ka bangi don ha ka jimut ka ka bangi modur makane ka than jongi kan long ka khampau nam so ki tulus ki bawan kin yo ban let thai segla ki ying lembat ki khanai ki parlok suki ki basotnap ki papen khring susu ye ki briwan wan sene but nganget scam hakini kisngi ki banwan what la hakini ki apayo ki don ki babun ki bakran ki kran sniu ya than sora hakini kita yo ki banai ki scam banwan kinu ki jing kran spang sora ki dei tang ka jing bha but
ngangek scam hapo gejing the trailang jongi baro iway po way kibadon nakano ko pang nakahima nakasnong nagsarkar ng padba but iba penyat igi business kiba per yun la ban pudlong ikata kublay shibuna